Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. MDC ka Rambrai Jerngam constituency uba bajop pengrok hagasngi palai ka hinyo tarik unai weng arajar khat khandai ulasam ya ki work order sya ki paj ba nong shong shnong ka Rambrai Jerngam constituency ki badeiru na ka scheme MDC ka jong u ka bawan lengba ka central assistance ki badang shiyo shen kita ki scheme ki ba MDC ka Rambrai Jerngam constituency ulayo ban sam kila kot hado ka hinyo pholak tengka bar kita baro ki scheme ki dei nak banta ban shna lane pen tray ki jing tray hapok ki shnong ki thau ki skol ki balang bat ki wei nakaliang jong utai MDC ulai thoru bahak bayadai bat ki scheme ban thiet jing thien kidang don hapadang jing pen kre bar hadien baladep ban penbet penbiang shen on sala ban sam se ki paj ba ka constituency kumta nakaliang jong MDC ula kentu ya ki paj ba ki balayo priang ya kita ki work order bagian pentre kam hok ya ki scheme khnang bakan long ka jing mentoy ya ki hi baru bagin yo ya ke buram om tang ya u kumu MDC nrei kham tam ya ki paj ba ka constituency di ka scheme ka ba layo na ka baha ka ba wan na ka central assistance kung juro aka jing play lang ba borok nang layo ba nya sam ki work order ka ba kidang sulat desa kita kita tangki construction dari kidang down shoot kiba syuki ki we pat kin salat mana din tak tu kat nepot kiba kumjuru ka bangai ban meneng ong iki para nong song lang ne ko konsesi jong ba nya tri hok scheme pakubal kalong ba haja tri hok ki implement ba nang ba kinyo e ka buram om tang yang aku munong mikmaru andre ya konsesi hi borak we